Hello paidbah. Mynta ka sngi ngan pyrshang ban kren da ka ktien Khasi. Ka sngi em ma. Mynta nga don ha lynti ban leit donkam sha don kata ka jaka ba ki khot Ethnic Village. Nga pyrshang ban kren da Khasi, bad sngewbha em mo. Sngewbha share, like bad subscribe. Ngin sa kynduh biang ha katei kaba nga donkam. Hey, ngi la poi ka jaka kaba ngi la leit donkam, kumba tynne mynne nga ong ha ka video last part jong to clip. Ai. Peit. Lah ban shong hapoh une u dieng ha ka por mynsngi haba phi leit sha kane ka jaka tai. Ha kane ka jaka. Lada phi wan sha ka shnong jong ngi, wat klet ban wan shane, ïohi ba hangne ki kper shibun jait ki dieng, ki siej, kiei kiei. Ba itynnad ai. Peit. Jingitynnad. Ba sngewbha ei mo, ba ngam nang ban kren thik thik, ngam kren ktien Khasi. Ba sngewbha ei. Peit mynta ngi leit sha rum ban peit. Slem ki por ngam ju leit shuh shane. Namar ba ngam ïoh por, ngam ïoh lad ban leit shna video kumne. Mynta kane janmiet la dep trei ha ïing. Nga leit sha kane ka jaka bad i para Arkmi. Hei peit ka jingitynnad. Park, children park kaba ki khot kane. Peit ki prut, ki don, ki syntiew, ki dieng, ki ïing, kiei kiei kiei. Peit. Tïa ba mi wan shane. Ki view ruh kiba itynnad. Mynta don ki briew kiba ïaring video shane. Peit. Hello, bai ba, le peit shong park i. Eh, shong ba nga le. Le ne ñiat na. Eh, da ïap. Nga sngewsih shong hani park te, paidbah. Woo! Ïap na suiñ nga ni. Mar ïap. He. He, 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 he. Ka best bha kane ka jaka. Haba shna video, kum ki music video, gospel music video, wat kumta ter ter. Hai. Sngewthait mynta. Peit kane ka swimming pool jina te kam long kam neh ka um ha kane ka jaka. Peit you guys, peit you guys. Ap, u ong la suiñ. Ngi ban sa ïa peit kumno ka long ka jaka. Oi, ne ne. Kmen ba phi ki paralok Khasi ta na poh ka Meghalaya kiba, khamtam ki paralok kiba subscribe bad kiba kyrshan ïa nga, nga kyrmen ba kin itynnad shuh ïa ki video ba nga pynmih ha kane ne video. Ne peit. Ale ngin ïa kiew. Eh, mynta ngin ïa shong park kum ki khynnah. Eh, what? Wan, wan, wan. Wan. Ini exercise. Oi, am nu ang me tiak tiak nang arti bare. Dip. Eh, la ïap mynta. Mynta la suiñ. Ani ini peit. Masih suiñ peit kumno ka long ka jaka. Peit ki don kine ki children park, park jong ki khynnah, peit ka jaka kaba itynnad tam hapoh kane ka kper. Eh, kane ka kper ka don sha shnong jong ngi kaba ki khot ka Ethnic Village. Peit. Bun jait ki dieng, ki ksih forest, ngam tip kyrteng. Tu dieng. Kumno ki shna ban buh ïa kine ha kine ki ïing, peit, ki itynnad. Peit, sha kane ka jaka shibun ki tourist jong i Kuki Cottage. Ngam lah ban ring haduh ba pyni tang kiba donkam hi. Kane ka ïing Kuki, jaitbynriew Kuki, kane dei ka mut kaba ki phong ki riam. Phi ïohi man peit hangne. Hmar Cottage. Uba itynnad haduh katta katta. Une pat u ba ki jait bynriew ki riam, peit, jait mar. Peit kine ki dang shon dur mynta. Kine ki sister, father ki ong ngi ban shon dur, peit kine Gangte, ki jait bynriew Gangte Karbi cottage at. Gangte cottage. Ïa ine Karbi ka ïing jong ki kumto bad ka riam bad ka traditional jong ki kumto. Ka am chu re, ha? Rangkhol, ki jait bynriew Rangkhol, peit ka ïing, peit. Ki jait Khelma. Peit ka rukom riam, ka rukom spong. Ki ka ïing ruh. Kaba itynnad bha ruh kata. U jait Biate. Jait bynriew Biate kiba don kiba shong shapoh Meghalaya ruh, Jaintia. Ka sdang Saipung. Peit ka ïing jong ki kumno. Long itynnad. Pat u jait Vaiphei. Peit. Une u woh ut ka mo. Mo khot dei. Khot beit woh. Peit ka ïing jong ki. Woh. Ka ïing jong u jait u woh Vaiphei. Kine, he, ki ïing kiba itynnad. Kine ki jait phi ruh peit, ka ïing ruh phi ithuh. Ka jait Rongmei. Rongmei Square, woh ka, woh Rongmei. Yes, pat ki jait bynriew Dimasa. Dimasa ki jait Semsa, Dimasa Semsa. Peit une woh, ot u lak. Kamai kpoh ruh katta katta. Peit ka rukom ïang. Khlieh ba selen. Don briew. Tip shano jah une woh, mynta mi ban pdiang sngewbha ïa ngi, peit don ka ïing kaba ka khyrdop ka pli. Te pat u Dimasa cottage bad Dekichang cottage. U jait Dimasa. Dimasa Nohrang Ramra. Aso tho. Peit ka rukom rynïeng. Nga ïohi da ba u kjam. Mar khreh pala shane. Juh hi, juh hi. Woh Dimasa. Woh Pnar jong ngi, woh Jaintia. Kaba ngi ong, woh Jaintia ngim tip. Ka dur kaba ki pynlong ïa une, peit. Woh Jaintia jong ngi, woh Pnar. Shane te ngi khot beit woh Pnar mo. Peit ka ïing, ïing jong woh Pnar. La pli biang ïing, peit shapoh ïing ruh kumjuh. Ym don light re. La lyngngoh. Ïa, pat ïa phi ïa kawei pat ka por lada ngi ïoh lad ban shna kum kine ki video. Sngewbha. Une pat u dei jait Jimmy. Peit u ïeng hangto u rah u rynti uba heh. Lada phi leh bakla kumno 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 re u bom beit. Peit une u Jimmy. Kaba ki khot. Peit ka ïing ruh kaba itynnad kaba style ïa ruh kata kata. Oh, leh ngin leh. Ai nya peit. Kine ki kwai ki briew kiba, ha? Oh, ka jaka ka border kaba, ïa ka border bad ngi ki Khasi Pnar bad ki Naga, kine ki jaka ba dei jong Pnar kiba nang sdang ban phong kwai. Peit dang rit. Shane kumba ka jingjrong jong kane ka jaka. Peit. Mynta la jan miet ngi. Mynta ngi leit ban mih na kane ka jaka. Ngi leit ban peit shi ban phai biang na kane ka jaka namar la jan miet la ngin dei ngin sa donkam shwei pat ki jaka. Lada phi wan shane, wat beh pathar, wat leh jakhlia ïa kane ka jaka, wat beh, ïa ka long kaba khuid tam. Ngi dei ban burom, ym tang ba ngin shane wat sha jaka ba ha ïing ha sem sha luti sngkeiñ. Ba ngin ym beh pathar, ba ngin pyneh pynsah ïa ka mariang kaba itynnad ba shna U Blei. Peit kane ka ïing, ngim tip ka office ne ka jaka entry ne, ngim tip. Peit ki la khang tala namar la kut ka por duty. Ngin mynta u ngin leit peit kane ka entry, ka gate kaba ngi dei ngi mih ban rung, ngi dei ban rung ruh ngin mih nangne. Peit. Use me kane ka dei ka jaka ban noh ïa ki plastik bad ki ñiut. Wat beh pathar mo. Lada phi wan, lada phi ïohi kumne sha lynti, ne wat shim bad buh ïa ka jaka ba donkam. He. Ngi don shabar ba ngi mih na kane ka jaka, peit. Jingtynnad kito ki lom kiba pynnoh na u Borail ki dei ban pynsuh shaduh Silchar bad ha ka thaiñ Harangajao. Peit ka sngi ka la noh. Ka jingitynnad, peit uto u briew. Nang shong to. Ka jaka ruh kaba biang bha. Peit ki don ki hali. Kine ki man shaw ïa ngi, ki tip ba ki ter u dait. Kim da dait briew. Peit baroh jan ih. Ta shi bnai ar bnai ki ot noh ïa ne. U la ih. Peit ki bitin aduh kata kata peit. Ba. Ni mkhon mara. Peit kine ki saw ruh. Kiba itynnad kiba khuid. Peit, peit, peit kine kiba. Peit ka view. Kaba best. La shon dur ruh ka biang bha. Leh portrait shane. Ka itynnad. Peit. Une u dang rit, une u kba u don hangne. Shaneng, kaba ngi rung mynne. Ïoh i ba u la jan ih, peit, itynnad. Ba. Ka jong ki Pnar ki keiñ. Kine ki hali. Une u kba. Peit. Peit ka sngi ka la noh, sa jan synshar. Nga la pynkut ïa kane ka video haduh kane. Ngi leit noh ban phai sha ïing. Ngi ïashem biang next video. Khublei shibun.